Kani kadai ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pibaro ipiang sabhay pi shiki Khubor hakimat kiman. Gine passion ingkong shiki Khubor na Kylleng ki benta chong Jylla. Hadin lai benai barakhang kardep ya ka karkhana sainar baratip kumkashri Shakambari Ferro Alloys Private Limited kador bashnang rubiang West Khasi District kala menjur ban island iki bor penya jong ka karkhana bakan play biang rengkat ki kendon ki baperki. Presiden ke HANM East and West Khasi District uba artis rentetiang haka Tarik u Naitung aj apusan. Ulami syakmat ban penpau halor ka jingsha berngem penyap jong u haki nongnya trok hadien ba ka Deputy Commissioner ke East Khasi Hills kala penmi ya ka hukum bamsha badya iki kali ki bakit palat khandaiton na ka surong mawaram shalat umsaw ban halor ka jingsha berngem penyap uba artis ulai thu ba uladep ban ada ke FIR sha police station. Kasor ka Jylla kala Pyrthei kambiang ya ka Memorandum of Understanding nani ke MOU balai soy bar ka Athena Private Limited na ka benta banshna ya ka shlam penmi boarding jong ka Kinshi Hydro Power Project Stage 1. Menteri Ketenat Boarding Abu Tahir Mondal ha ka jingakran bakila Pyrthei Khubor ulai thu ba ka jingterwa ban Pyrthei kambiang ya ka soskular ansara ha ka jingalang jong ka kunhun menteri bakan a ya ka jingmuncul. Menteri Ketenat Boarding jong Sarkar Jylla Abu Tahir Mondal ula kentat ya ka jingdawa bantung da ka jingta okit balai luot ni ka ta ka independent inquiry halo ka jingkeno ba ka don ka jingpen kiudor ha ka jingpen lut manshna ya ka Ganol Small Hydro Project ka ba penmi ya ka boarding ka ba RPR 0.1 megawatt. Dangshen unong yalam jong ka liang persya kusangma ula dawa badai bantung ya ka jingta okit da ka bakdo baka sarkar kala penthamai ya ka dor jong ka project bun sien na ka laispa sanpun riu point sapulai klurtingka ka bakiu shaka satspa khandai pho point prapupra klurtingka ha ka jingakran mikla Pyrthei Khubor mondal uloong ba ka jingkiu dor ha ka jingpentrei ya ka project ka dei ka bala bishar bha bin pabin da ka IIT Gohti bat ya ka ba la khen la dia bha da ka kedhun bala thung da accountant general. Hadian baka High Court of Meghalaya kala penmi ya ka hukum halor ka mukadama kabaya dei hapdeng kinong de madan berkasor ka Jylla ha ka step jong ka singit ho dieng ka Tarik Naitung arja pusan kinong num Khubor jong ka Batesi TV kala let ban pen ya ka jinglong jingman jong ka khandai lat hadian baka High Court kala penmi ya ka ni ka hukum Hendrai la yoi baki don bun kinong di madan kiba penkhen ya ka hukum ya ka High Court kaba nadu kapor shipau beji kelas sedang ban priang ni kimar ki mata jongki ban shong di jingdi kini kinong di madan kibala sedang ban shong di jingdi nadu kapor shipau beji terter ka Meghalaya State Pollution Control Board kala penrung ya ki khat prangot kinong trei bala thum thamai kiba kentup yo law officer scientist B assistant engineer DEO LDA technical assistant but typist ban penklan ya ka jingtrei kam jong ka board ha ka orientation program chairman jong ka board R Naina Malai uloong ba ka jingthung kam ye ki nong trei ka long ban pendap ya ka jingduna ki nong trei ya ka bala le lengba ka jingthung kam ka bakhut bala pelong da ka jingerap jong ka NIT member secretary jong ka board Dr. GH Sharmang haba benrap halo ka ni ula pentip ba ka jingthung kam kan salong biang hau benai nai lur anda ka sarkar kala menjur ya ka service regulations but ka jingbu ya ki regional office ha ka shnong kli rian berni batura wat hadian ba ka district magistrate jong ka East Khasi Hills ka kong RM kurba kala penjari da ka hukum hapok ka section shispa rupulai BNSS nadu ka arpunyo tri ujliu aja apusan Henry kidang don pat kinongnya jong ki boss night super ki barang penon kam man ya lingba na ka surok Makabi Road ha ka shdong Demsen Yong East Khasi Hills ha ka jingpen mi ya ka hukum ka district magistrate kala pentim ba ka surok Makabi Road ka dei ka balashna amban ya I kali he bat ka jingya jugi kali he kan penjot ya ka surok ya kinar post electric ya ki lenti ya kejan bat ikenro jong ki ying briu bat ka bala ru ban bu jingma ya ka jing em jing ki pat ba nong ya lenti namar ka jing khem jong ka surok ki ba yang asam jong ka sonam Raghuvanshi kiloong ba kinem tre ban bu nong ya saj an na ka benta ka sonam men jong ka sonam Govind Raghuvanshi uloong ba ki don kumba khasan ngot ki dong ya saj an ki bra phone ya ba ki kwa ban ya saj na ka benta ka sonam hendrai tre bat uloong ya ki ban apshwa
Ugovin uloong ba ka yeng kasam kanambu nong yasai an tat hadu ba kindayo menyakran markhamat rakasuna. Kini bagi lang Khubor nak kelengki benta jong kari. Ka Presiden Dopri Murmu kalap lipat ba yaki trofi jong Duran Cup arata kusan ha ka jingalang ka balalong Rashtrapati Bhavan Cultural Center ha ka singit hodiem. Ya ka Duran Cup ka balong ka way ni kilimpong yale kai football bala rimha ha ka Dauba Asia ansa pelong ha ki Hindriotili ki Jylla kata ha West Bengal ha Assam ha Manipur ha Meghalaya bat ha Jharkhand. Nadu ka khatsan trik Naitung hadu ka arpulai trik Nailar arata kusan. Ka sarkar ha ka singit hodiem kala pentim ba lingba National Consumer Helpline ansa pen phaino ya ka pisa ka bakot hinyau point khatsau kulur tingka shaki customer ha ki arbanai ki bansawan. Kadkum ka jingpen tip jong ka Ministry of Commerce ya ka jingpen ben la ban pen urlong ha ki live hot li ki benta kabala la ban pen ben ya ki khatsan hajar sauspa arpun tli ki jing jong ki nong thiet nong pen ki bayade ba ka jingdawa ban siu biang ya ka pisa kayeng bishar Karnataka High Court ha ka singit hodien kala pensange ya ka jing bishar jong ka kashari persha yo sembut menterang ba ka Karnataka u DK Shivakumar ubalong u President jong ka State Congress Hakabayade berka criminal defamation case. Ka Sub Lieutenant Astha Punya kala thau history balong ka kanthe ka beningkong Mansha penrung haka fighter stream jong ka naval aviation. Ya ka jingpen bena haka winging ceremony jong ka second basic hawk conversion course kabalalong ha INS Dega Visakhapatnam haka laitrik unaitung arata usan. Menteri Ketenak Kampok yang keri Amit Shah haka singit hodien ulai keren ban ki menteri rang ba jong ki santali ki Jylla bakantup ya ke Himachal Pradesh bat Uttarakhand ban ajing arab hadin ke jing ther jong ulap ba ubajur ubalawanra ya ke jing shlei ke jing twa khando ke jing julor ba ke jing du jong ki mesti rio ha kalung kho singiyam jong Swami Vivekananda haka singit hodien ka menteri rang ba jong ka Jylla West Bengal ka Mamata Banerjee kalapha yo kurwo shigipat ba nong shnong jong ka Jylla ban pediang ya ka nongrib jong Swami Vivekananda ki bamsha khnyot ha ka jinget nyam ka jinglong jat ban riu bat ka kertan ka National Investigation Agency ha ka singit hoding kala khandra ya ka commercial office jong Sani ubade utrai jong ka Sani Communication Center hajan ka yingsa jong Dalai Lama ha Macleoganj ka jing khandra jong ka NIA kalong hadin bakal yo ban pediang ni ka jing ujor ba Sani ubala shongkurim ya ka wei ka contain nang Russia ula kios pa kansan bat dangshan ula thiru ya ka yeng mala hadin ka jing yo pediang ya ka jing ujor na ki kmik pa halor ka jing imkrni jong ukhuan how drugs ki pulit jong ka cybercrime economic offences and narcotics ha Mangaluru Karnataka ha ka jing khandra kla yo ban kem yi ki sangut ki nong di drugs ha Mangaluru district ki bajudan kiti bandi yo drugs sigi samla puli bat yi ki nong trai Mentapan yang pas Khubor nak kelengki ri ke Pyrthei. Menteri Rang Ba Dr. Narendra Modi ula ais ngobha dakadur jong ka Ram Mandir ha Ayodhya ka kentang nakawa Saryu bat naka Mahakum ka balalong ha Pragyaraj ha ka jingkhawai bam jamie bala pelong da ka Menteri Rang Ba du jong kari Trinidad and Tobago ka Kamla Persad Bizarar kum ka jingpin scam ya ka jingadei parlong ha pedeng kari India bat kari Trinidad and Tobago. President Donald Trump jongkari United States layaro ya kadkhot kajing tho one big beautiful bill da ka bapen pau bakande kajing sedang jongkari America ya ka juksiar ka bathamai but President Trump ula penbena ya kani hadin bala dep mensoi ya ka one big beautiful bill act ha White House what happening kajing penjari jongkari US ya kajing o khajana ndrei kiri South Korea kalanang ya penkiu shu ya ka jingmang pisa hau benai jemang Wat hadin ka jinghiar ka khai ka pateng nakada ka jinghiar dor jong ka umpnyang bat nakaliang jong ka sarkar South Korea kala pentim bahkan sapha yung menteri ketenat khai pateng yu kanso ban lej shakari United States na ka benta banyakran halokani we samla nong India ba arpwes nam karta yaw bala tip kerteng kum Ishan Sharma ula shakem ha sorba Miami jongkari United States hakabayade bat ka jingdon kiti ban shop in mensaw ya we unong le jinglen yaw balatip kerteng kum ukiono Evans haling sun kanika jingja kalaja ka live hotri ujuliu aja apsan katba ka lingsun frontier flight kadang mi na Philadelphia man le Miami President jongkari South Korea Lee Jae-myung ula a jingtip ka babania shapang we rio ba nakari North Korea ubala jam ya ka khaput man poi shakari South Korea
Unong aktien jong present u Kang Yu Jung ula yathu ba ya uni ubrio bala jambian cho pur usam jong kari South Korea la shimtino da Joint Chief of Staff kat ba udang jam ya military demarcation line ubadan hapo ka demilitarized zone ka ba penklat ya kari North bat ka South Korea. Ka sekolah resuk berada benya soy dangshen hapedeng ka Democratic Republic of the Congo bat ka Rwanda ka dangi datang ka jing sedang bat ka kam ka bashisha kala sedang menta la penpau ka menteri ketenat kambari jongkari Democratic Republic of the Congo ka Teresa ka Yikwamba Wagner. Kini ki artli kiri bamarjan kila soy ya ka sekolah ha ka arpunyau tri ujulio arza apusan ha Washington da ka babu akhman ya ka thong ban penkut no ya ka jing kenal. Wave kena pulih ke madrasah hakari Bangladesh la syat Khubor hadin bawla kentho ha ka social media halor ka jinga snam ka balaki house nam araja apusau. Kipai ba baki samla ka shnong tonggi ke bahap apok Gazipur district hadhaka kilaki yusnyu jongu bat shwaban ITU shikipulin. Ya ka exhibition balapan ipat ba ya ka jipen khen ya ka hoklong briman brio hakari Bangladesh. Kentup ya ka jingsha kem jong nongyalam kanyam ki Hindu Uchinmoy Krishnadas hapo ka jingsansha jong ka sarkar beshipor jong Muhammad Yunus lapen kutno ha United Nations ha Geneva ha ka regular session ka basan kenda jong ka Human Rights Commission. Haba penpau ya ka jingiet ya ka ri India bat ya ka culture jong ka ri India ki armut ki MP jong ka parliament jong ka ri Ghana ki lapong dakaryam nong India kat bau menteri rong ba du ka ri Narendra Modi udang ai ya ka jingkran hapo ka parliament ha ka segi pale. Kita kelang Khubor hakimat matang asli. Khublai.